Ubak lamprang kharbani ubadeiru Presiden Joko Seng Henyotrap Aceh National Movement Sengkmi. Hadian bauladap ban pet yak plim tingkai habijo senama ulong baki khasi menta. Kilas dang ban kieu hakikam ak plim bat shna plim bat kidadon shisha yak kata kesap bakarpang bala ai da ublay. Ulong hadian bauladap ban pet yak ka plim bakalong shisha ka jings nang yaki kun samla jang ka chait ban reo bakim dei ban shongshit ban leit wat kam shabar naga jela. Namar bakin syak yalam bakla bat syak pengop haki jings niu ki babun rukom. Kumta ka sorkar ka diban paikmat lem shikini ki samla ki badan sam ban ai ka jingiram namar kimla setia ban penan kam hok ye kata ka sap ka bakidan klem kanu ka jingiram na ka sorkar laong shushu ba lamprang. Kumka cak real kapung iso serong. Pak iso wan ai play kapang ya ki aktor ki actress ki direktor pak porok ki besin bentar. Namar ba samla ka si ti dong kesap kapang ko le ai ba kene ka pim tengkai ka dong ka bentar ba konsan kum ka jing sneng ki kun samla jong ka ri di real. Namar i ba pun ki samla ki kwa ban lek sha we pat jala jokri sibun galor delhi pat we pat ki benta hagal ka film kadon ka jingsneng ka ba ihap pada tengkai haba lek bala le wat kam shari thor ne we pat ki ri bom dei aga jala jong namar kumbang i mereka story jong mereka film tengkai kip jimot shisha ba namar ba kapen i bat ka ai jing sneng ya bopun samla ba imdai ban shongshit ban lek wat kam sha par jong kajala namar ba yo kum long kum mereka history jong film tengkai ba shisha penop hakikam ki basli ko ver ki ong ban ai kam ki ai kam ki ba long persya ya ke jat pereu persya ya kimlang salang liang jongi kum keseng et jinam de we ki seng ba jupun slur ba ai pun sem om tang ya kena ke film ya paro film khasi kum kadak jong jing pun slur kum kadak jong jing ai kam ai jam di samla kampam har ke juk kam juk khadu kam wat kumki noiram seng melang ni sorong wat ni bakapor kaladei ba kumki samla bani hap ban ai mensim ni kumki ni samla kelkai berserang kamtam ni ni try film director di baju penmi ki film nak kapor bat nak liang juga seng in second ro ya di por sarkar khamtam ni sarkar MPA itu bat kidai ban haikmat bat ban ai ke jingerap ya ki samla ya ki director khnang ba kanlong ka jingkarku bat ka jingbentoy ya ki haba ki don ni kata ka talent ka bakarpang ka ba uplay ulai mang juong pa Baru kubri ustaz nimla bandan karena kempli kilat kumno lai bankan kum no lam jongka HC6 naswa kadai kapori ka sokar bahkan hikmat ini samla nama samla kumbang dijui ini ka por don syak palat don syak sap tendai lada kramdon ka jingyarap kumno kan gila ban kami sap dan flash